Samla Barilang Pyngrope Kalawere ki Paidbah banyami shakhmat hakar khondai tereng mentau bnai naga bynta ban pynlong jingiasoi Paidbah dane ka signature campaign ban Dawa na ka sorkar ban Pynkylla Noh ka State Reservation Policy kanendera chingle chonga kanedi ka sur phisia ki khna samla phaya long strong hattu kanai pa phela poi hadu kanai ka thong wat kan ran den sho ngenya khun tambandera ban chia khun da chingshong shet one stay peacefully diang laki mas and kamdera bangin shujo na hagdap it will be a very patient battle but shabar ki dakhar da ki phaus nyam ro ki kloi banya tur tengi kan ngam dera ben lip no we will get this ni de banya khon ki sarkar kamai we khon in the right way kan mem tibra kat no percentage can be that we have to respect and we have respect atadika bor bet ka authority chongka legislative hynrei ni te bangila dan kam equal percentage ya ka trukam reserve ya ka kam ken reservation policy Haba iakren bagi nongthoh KHUBOR ka Kyllalyngkot Kyllalyngkot araja RPR Shillong Press Club kane ka Samla kalong bakane ka jingdawa Pynkylla kadei satia ka jingpyniapher ne pyrshah kano ka jaidbynriew hynrei kadei beit na ka bynta ka jingbha jong ki Samla. As I've said that this is not against any community. If we change the reservation policy, there will be a healthy competition between all the youths. Garo, Khasi, Jaintia, there will be an equal, very healthy competition. So this is why I want to change, and even you support that. So please, I urge even the Garo community, come forward on Saturday, this 29th at 11 in Maukhar, Texistan. Come stand with us, because if you face any issue in the future, we promise that we will stand with you. This is not a fight against community, it's against the government. Why is it silent to us?